Menta ngikan mau yo weu brio tang bau deu ponong politics tang bau deu nong hikai henrei udeu nong trei jong ka hok naga bynta jong ki paidbah jong ka Meghalaya lead Dr. Ricky Andrew J. Syngkon lakaya hakan riu tarik ukala Lyngkot khat khandai spa nyopoar nadu dang Khana udon ka jing ang not tang nakabenta jong ladi henrei nakabenta jaidbynriew kibriu jong ka jylla shwa bon rung sha ka jingya khun politik u Dr. Syngkon u dei uno hikai u blayo buram ha North Eastern Hill University nehu Shillong ula pendep ya ka jingyo degree master bar ka PhD ha ka economic baula trei como assistant professor ha ka Department of Commerce ki samla pule ki kenmau ya como no hikai uba jai uba start but uba aiman sim tang ka hikai de ki kot henrei hikai Shaphang ka Jingim ka jingkit kli but ka lawei jong ka than sa tay lammingi henrei ka Jingim jong kam kut tang haki class da ka mensim jong ka jing shakri paidbah ularung siya ka san perthei but ulaya so but ka Voice of the People Party VPP ha ka snem ha ka election Lok Sabha ar pusaw ulaya khun na Shillong parliamentary constituency bun ki briu ki mut bakan long ka ba henrei upaidbah ulanget but ka history kala thau thamai ula job daka jing job ka ba kraw but ula kala long member of parliament aka khatpra Lok Sabha ka jing job jong kala pen bo paidbah ka Meghalaya ukwa ya ka sur ka ba thamai ka sur ka ba shisha ka ba mi na ka mensim jong paidbah kumu MP u Dr. Syngkon ulaya khun na ka bynta ka jing penroi yo kam ya ki samla ka roi ka par ha ka jylla ka jing yada ya ki hok jong ki riu lum pat ka jing pen khlan ya ka than sa tay lammingi ulong uba jai uba la ban ya kren bat ki paidbah usngap usau tho henrei ka jing em ka long ka ba umla ban tep lupa aka ka khandai tarik February ar kat bau dang ilakai football ha Shillong ula kelon kensan la penkit ya sha hospital henrei ka basosi kalong ula klat no hakarta ka basan pusau snem ka khubor kala penkendet ya ka jylla pada ka ri barok away ki nongïalam na kaleng ki sengsan perthei ki la penpau ya ka jing sosi tang kumu MP henrei kumu briu babha uba trei hok but uba don ya ka mensim yo paidbah ka Jingim jong Dr. Ricky ka hikai yangi pila ban sedang kumu no hikai but pila ban kala long ka sur jong ki hajar ngut pila ban long uba jai henrei pila ban thau ya ka history menta ka Meghalaya ka kenmau ya tang kumu member of parliament henrei kumu briu uba shisha ya la ki paidbah to ai ba kaman sim jong kan shongsong hajang long jai henrei shwa bangan penkut tungin perkhat shisien ka Jingim kamlong ka bajlan ka buram kamdei na ka bor kanam kamdei na ka shuki ka jing shisha kalong ubriu yala ki briu u Dr. Ricky A.J. Syngkon shim lawan na ka bynta ka spa shim lawan na ka bynta ka nam ulawan na ka bynta ka jing shakri ya ki paidbah but wala ulalit no na ka ni ka perthei ka sur jong kandang yai sawa aka parliament anehu aki mensim jong ki paidbah jong ki samla baraka yeng jong paidbah ka Meghalaya ki nongïalam ki wan pat ki lej henrei ki briu ki batrei da ka mensim mjula man perklet no ne banja no menta ka jylla ka snap jar henrei ka jingkan mau kan long jar
Dr. Ricky Syngkon pila litno Henry ka jingyat linti Jong Phi kandang beteng ha ka jingyat ka Jongi. Rest in peace Meghalaya kanom klet yapi. Kublai Shibun.